Kaying dorbar thauan jong gejela Meghalaya kala pelong ya kajing seng duai bat jing rakhe pre-Christmas ha kajaka thamai jong ka hamau diang New Shillong. Menteri Rangba gejela u Konrad ke sangma u lampang kaying dorbar u Thomas e sangma u sembut lampang u Limison di sangma u sembut Menteri Rangba gejela u sniau bahalang dhar bat ki he officer kilawan ban ya shim benta ha kane ka program. Ha kane kejing rakhe kala don ya kejing puli na ka Bible kijing ruai na ka assembly choir ka Children of God's Dream Home bat ka mahilang band jong ka Nagaland Police. Lapan kut ya kejing rakhe da ka baot ya uke Christmas da Menteri Rangba u lampang bat ki MLA. Right, man. Make the most, man. Sing Rathor kala pelong ia kajing rakhe advance Christmas but snem thamai ringkat bat ki khna balasa khunswet hapo kajing sumar jong katanat social welfare ia kani kajing alang lapan long haplau jong ka office USP bat lapan I ia ki program halor ka kolshor kijing ruai kijing shat bat kajing alang ot kek ne ki khna Menteri Barim ke Sarkar Jela Badru u MLA u Pak Paul Lingdo u Deputy Commissioner u Pak u Abilash Baranwal ki magistrate bat kinangalam jong kiseng samla bat kiseng bhalang kilawan banishim benta ha kane ka program u Pak Lingdo ulayaro ya ki pulit halor ka jing shimkhya jongki ulayaro ru ya ka jing shimkhya jongki persha ya ki kambe ain hasilenter ka surok ba Pau yang Syria investigation district administration kaba khatam na kalian job support police ba kit kya baik bagi program beda juga traffic management dan jur juga dengan buat unjuk warna ya jenis motor dengan nomnya kali siapang ki ain ki don really wajah safe driving kejadian kali sengai penduna yang kejadian wood accident nomor ini gaya district jadi Menteri ke Sarkar Jela uba Sanbor Shulai ulabo yang mau nongrem na kabenta arteli ki projek surong ki ba kongsan ha ka constituency jong u menta kasngi kabaning kong kedai ka surok na lat PWD sha kernut LP School hariat laban kenjat football bat la antat ha ka jinglut ka ba khandai phosan lak tingka hadian kata ula pli sa ka weipat ka projek banshna bat penhe ya ka surok na du persha kamadan laban Nepali School hadu apakenches trace kabalamang iwei point praphosan klor tingka da ka bakdau ia ki jing thmu kum ka jing ais ngobha Christmas na ka benta ki nongshong shnong uba shulai ulaong baki project ki thmu ban penbha ya ka jing penyeso bat ka penduna ya ka jing dheng kali ula kentu ya ka jing etrilang jong ki patba na ka benta ban pendep hok yaki da ka ba bancur baki kam kilong na ka benta ka jing mentoi jong baro ka wei ka imlang salang Harin bangalah, yo dari dengan hudung belai, yo bani initiate, but nak kemau kejungan anglut nak lekat dorbar, kita senang ya teh soal surat bandar hantai, kebapai hadu yang jokong almasok tu, ngilawan play, sakoi pakai second phase lagi di Gemlai Belanda, kelapai hadu bakut, senang hadu try kejat jong belum Shillong, the footstep of the Shillong Peak, karena kan dia ke Shillong Guru kebakadu kaban hadu hantai hapo umkunrul kandega Shillong kaba khaddu kaba don hakjat jong Shillong hapo ka municipal area juga sol Shillong ka Meghalaya State Pollution Control Board kala penlong ia ka public hearing jong
halor ke jing temu bantai ya ka karkhana dobilat ka Shri Cement ka badon ka jingla ban penmi dobilat ka ba North Point khandai phosan million ton ha ka shisnem ha ka snong daistong East Jaintia Hills. Lapenya da ka ADC ikong JU Kharpuri ringkat ki he jong ka MSPCB u Dr. GH Chermang bat YF lalu kala sakhi ya ka jingwan ya shimbenta ki shispa khat sangun kila don kattu kani ki seng bhalang bat kinong snong ka snong daistong ki ba persha ya ka project kila syak khanglat banrung tang sangun kinong kren bat baro ki badai na ka ilakan nong khli bat lom serngan kila penpau ka jing kersan ka jaka kala don hapo ka jing pahara ka bajor bha ha ka ba ki pulit bat ki he jong ka district kila don lang ka jing pensyai da ka shefalika langsiang kala batai ya ki benta jong ka mariang bat ka jing penkre ya ka project Kejadian di Dewi Bilat bat ke kapasiti jong uklen ke kadon North Point kendagosan ton per annum. Kesimen North Point kendago kendai million ton per annum. Ke OPC, ke PPC, ke PSC, ke LC3, ke RHPC bat ke composite cement. Kadon ruya ke CPP ke bakatsan katsan megawatt nakta ke WHRS new megawatt nakta bat ke DGZ ke Arja Sanspa KBA. Nak pelong ha ka kara siang lum persin daistong chnong daistong district East Jaintia Hills State Meghalaya. Daki spangut kinong snong na ka snong daistong kilami pajba ha ka step jong ka sing tho ding ban persha ya ka jingtmu ban bo ya ka Shri Cement plan ha ka public hearing bala penlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board kinong snong kila ong ba kila wat ya ka jing kren ka basung henrei la khangla ni ki banrung shapo ka tai ka jaka kabala penlong ban jor ka jing kan an Katu kaningut kilong kemi kila keno ya udoloi urang ba snong ka ilaka nong kli ba ula kwa lalot bat ula soy ya ka no objection certificate klem ka jing menjur jong kinong snong ne kinong kitkam jong ka ilaka kinong snong kila kli ya u deputy commissioner shapang ka jing mod jong ka public hearing da ka pen scam ya ka hok jong ki katkum ka ritisin shar ban kran light lot bat dawa ya ka hok na ka sarkar jilla bat ka district council poi hani thoaram poi kwai te jing huri huraji kerung gendram hinri ngiwani da ka musim bangi kwai ka jing suk ya ka jing kendrum kendram ya ka jing mai ka jing nya hapding ki khun jong ka ilaka nong kli hindi da ka jing bom yes ngu tho jing mut ka pelong ngi kumni ka wan ka jing ya kendrum kendram ka jing ya sho ya dat hapding ki khun jong ka ilaka nong kli kini barok ki long de namar bang ngim snyo tho ka e ka ba kiki nong ilam jong ka snong ki dong ilam jong ka ilaka khamtam hakni ka por ngakren mar jong na ka benta jong i doloi badan buram jongi kini barok di namar ka jing rahaspa ikloi ban lebe nyingi ki khun jong ke ilaka hi barok mandapoi hania aluki wile setai sa cite tho peman public hearing ini ibor yang sarkar rangkat wite i volunteer yang ane Shri Cement Limited ar ilat i support sete wile pensnyo ya te hok ya te nongrim yang i dibenta te public hearing Haka jingkentiu ke bekrau haka liang ke puli puthi u block development officer ke lasken CNRD block u Dr. FR Shadab ula pli ya ke library na ke benta ki khena bat ki samla bat ke digital center haka snong mushron kane ke jaka ka bala pendap da ki kod ki core computer bat ki jingdon kam bala ban pendon kam da ke internet katmu ban kentiu ya ka jing nang jing stan ha ka liang ke digital bat ka jing puli light load hapdeng ki samla puli ha ka ni ka program la ya shimbenta de ki nong ya lam snong kenthop ya orang ba snong uba janai suchiang ki bala pen pau ka jing sngongo bat pen pau ya ki jing don kam ha ka roi ka par jong ka imlang salang ka badan sanspa pratali ki long yeng u block technical assistant uba way mon lang ki biam ula banjur ya ka jing don kam jong ka jing atri lang na ka benta ka jing kiu ka bal yaine
pi jumur kani ga building hani to o e ki jingira kham tam ni ki khna skor LMM di plin kate hani klima no to wa kamratip to da exam ge university hanway ra igni kubor ba kyu he usin ni chnong ba ng bayam pi gi be gi pa ra igni kubor ki kon ki yong pi to ni building to building ni banta khna skor ki kon ki yong pi Uyu penam kami ti jingnam jing start jing champang cho bangi tahu hika kino hika hapo di classroom yang ki lembang kini ki komputer ko dapat poi lembang ki tiar gitar is ki kot ki selam ko an poi pom di ki wa chnong secretary we see you wan ki pi le ne open poi ki chnong thang pi Hadian balami gajing yakhi bat gajing sngokia halor ka kenram ha ka skul ba NEHU u Professor SK Barek jong ka Botany Department ula shimti kumu acting Vice Chancellor jong ka Northeastern Hill University Shillong kay Northeastern Hill University Teachers Association ka Non-Teaching Staff Association ka KHASI Students Union NEHU Unit bat Meghalaya Tribal Teachers Association kila penpau ia kajing sngokia halor kajing peptre bala selem jong Vice Chancellor Professor PS Shukla ubala ja na kan headquarter la laispa kandai sngi kenti hadien kajing e no kam u pro Vice Chancellor but kajing bamdon acting Vice Chancellor na do ka khatsan tarik mentau benai ki union kila kentu yo Professor Baring nong hikai barang ba tam ban shimti ya ka kam kat kum ki kendon jong kan NEHU u Professor Barik naduk kata kapor ula pentip sya katanat puli puthi jong ka sarkar pedeng na ka benta ki jing batha ki badon kam WORD apen thamai bat penrung biang ha ka program kabala penlong hador bar hall sajer nongpo la seng hausnam arhajar khatsan da u Dr. Didi Lapang bam kwai hadwaru blei ka WORD kala long ka seng bakongsan ka batrei na ka benta ka jingbaha jong ki kenthei bat ka jingketiu ya ka imlang salang ha ka district uba Charles Marngar unong seng ya ka ni ka seng ulawan bani shembenta kumun kongsan bat ulapan skemru ya kinong ket kam batmai ajiet ikong Mira Jun Marsing kum ka president ikong Irene Moksha kum ka general secretary ringkat ukar menlang yuria bat i review let kala kum kinong ai jingmut ka jingelang kala kenthop ya ka jing ngap jar ba shipor kum ka dak jong ka jing kan mau burami u Dr. Lapang bat kong JJ kala bat bot sa ka jing sam ya ki jing ai sngob ha shakilong kami na ka benta ka Christmas bat snem thamai Jadi kamu jauh ke sen yang kena keluar, atau kena kau. Jadi kita ini jauh ini, bagai tiap hari boy kalau nak roy, bagai tiap hari boy, kena kau way ke district, ke baru di Paimak. Bagai tiap hari boy, kena tiap hari boy ke district atau mana. Ibu pun mak kita sosok nak iway Jakarta. Itu kekiwan sosok kami. Kumta kecik anggap kecik kuat kami kelongga. Warna yang keciknya long situli, but kecik long kawai kelong kami over time. Kinong yok mentoi kila pediang sngop hai ya ka rai jong ka sarkar ban penkala kerteng ya ka MGNREGS kum ka Viksit Bharat Ji Ram Ji bat ka jing penkiu shushu ya ki sngi bela na ka shispa sngi sya ka shispa arpusan sngi ha ka shisnem uba shining star kharjarin ula ong baki shnong ki thau ki la yo jing mentoi shibon na ka ni ka scheme ha ki ni ki snem bala le bat pen pau ya ka jing kemen halor ka ni ka jing le jong menteri rang ba do kari ban penkiu ya ki sngi bela ula benrap ba ka jing penkiu shushu ya ki sngi bela kan wanra ya ki jing mentoi bakrau halor ka jing penkala kerteng ula kedo ba kat ba ka jing penkala ka wanra kendian ka jing sngupher ya ki nong yok mentoi henrei barok kitu ki badan benta ban kershan ya ki nong shong shnong ki don hok ban yo ya ka burom yo jing mentoi bubun bahana kaliang jong ka ni ka skem MRGS
Hanya sultanat ba mentalang bajong Prime Minister bala kwa biang ban kentiu biang ya ka kentiu biang ya kan ka sispa sni sakit sispa arpusan sni dan nang kentiu susu kam bunru ni sultanat ba nakaliang jongi ki pajang kam yo subun ki jung mentoi ke ba nakaliang jongi ki pajang le yo jung mentoi nak kan ki sispa sni lada kentiu artat saka cispa arpusan lene kam sejorong taruh bidang sultanat hot kabaye de ke kerteng jong ka jongno kan kanom dan jinget ngamar ba kita ki balek hi kata kam kumut kidai ban yo hi ka burom na ka menta ban ai jung mentoi na menta jong ikum ki pajba nong song song Meghalaya Emergency Management Research Institute Workers Union MEMRIWU kalapan pau ya kajing sengusi ke bejur halor karai jong ke sorkar man aitino ya kajing peniat ya ka 108 sya ka weipat ka company u presiden ke seng uba Roy Par Kharaswai ula ong ba kani kajing le jong ke sorkar ka long ka bamla ban pediang dah kebapen kan mau biang ia kajing dawa ba ke sorkar kan shimti ya kajing peniat ya kajing terikam ulama ham ban pelong da kajing ya ki lada om perkhat biang ia kani kajing rai uba Kharaswai ula kedau ba kinong terei kila terei hapo kajing peniat bersipor jong kan National Health Mission nadu usnam arhajar arpuar klem ki jing yo jing mentoi kum ka Provident Fund kajing rap pisa ban pha sumar pang lani ki hok ki baya dei bat ki syuti mentangin ya pai shiki khubor na kaleng kathan chatei lam ngi Karel Rajdhani Express kebayat na sairang syasat New Delhi kalahap syarut jong ka linti rel hadin ka jingya takhu bat ki hati ha ka linti ya jong ka kani ka jingja kala penthut ya ka lek kawan jong ki rel ha ka ba ki bor penyat rel ki bala lek mardor syakate ka jaka ban lek ai jingya ram ki bor penyat rel kidang pelong ya ka jing jurep halor ka jing julor bat kidang pelong ru ya ki jing toket halor kani ka jingja haduk menta ompat la ban penmi ya ka jing ken ka batikna jong gi bamensau mentang ini pai syaka kubor na kalengkari haba ai jingkren ha ka jingalang ha West Bengal menteri rang ba du ke ri Narendra Modi ulong ba ka sarkar kadang beiteng ka shibun ha ki jingtei ki bakat kum ka juk bementa bakan thup ya artli ki project na surak ba ban kentiu ya ka jing penyeso ha preng ka Kolkata bat ka Siliguri ula pringsan ya ka jingdawa jong ka jaj benriu na ka benta ka roi ka par ka bastet mat ula ka dau ya ka jingjob kput jong ka NDA ha Bihar ha ubanai balan dep kum ka jing pen scam biang ya ka jing shanya ha ka jing senshar ka ba pensyong nong rem ha ka roi ka par haba pen I ya ka jing nujor ula kentho bakat kum ka wa ganga ka tuj na Bihar sa Bengal ka jing senshar jong ka Bihar kala plelat ya ka jing kermen jong ka BJP ha West Bengal साथियों हमारी सरकार यहाँ आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी काफी निवेश कर रही है और जैसा मैंने पहले बताया पश्चिम बंगाल को 2 बड़े हाईवे प्रोजेक्ट्स मिले हैं जिससे क्षेत्र की कोलकाता और सिलीगुड़ी से कनेक्टिविटी और बेहतर होने वाली है साथियों आज देश तेज विकास चाहता है आपने देखा है पिछले महीने ही बिहार ने विकास के लिए फिर से एनडीए सरकार को प्रचंड जनादेश दिया है Menteri Rang Bakdu Kari Narendra Modi ula ple ya ka jaka sange lengsun bathamai jong ka lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport da ka bakhot ya ka kum ka jingkala na ka benta ka jing penyeso jong ka Assam ka jingroi jong
kajing yo jingkot bat kajing trailang ha ka perthei habakran ha kajing lang menteri rang ba do ula ong ba ki kat ling sun ki bat menta bat ki jing tei ki bakat kum ka juk start ba menta ki long kum ki kherdop shakilat ki lenti ki bat mai da ka ba banjur ba ka jing pen bahai ya ka jing pen ya so ka pen stat ya ka roi ka par ha ka leng ki benta साथियों आधुनिक एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं कनेक्टिविटी का आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर ये किसी भी राज्य के लिए नई संभावनाओं और नए अवसरों के गेटवे होते हैं ये राज्य के बढ़ते आत्मविश्वास और लोगों के भरोसे के स्तंभ होते हैं mentang ini pai shiki kubor na kaleng ka perthei UN Secretary General Antonio Guterres lapanram jur ya ka jing sha penyap jong samla nong yalam kari Bangladesh Sharif Osman Hadi ula khot ya ka jing tokit ka bakloi ka bakhlem sha shiliang bat ka ba shai halor ka jeng ka tei ka jingja ka tei ka jingkran kalami ha ka por ba ka jingkulmar kilalang jur halor ki kamsan perthei ha Bangladesh Kisipai ke Amerika kila pelong ya ke jinghiar thma na sun hapalat nyau poteli ki ktem jong ki lekno ISIS hakeleng ke nong ba Syria. Hadian ke jinghiar thma jong ka ya kisipai ke Amerika. Katkum ka Senkom ke jinghiar thma kala long ya ki jakabo leng sun ya pom bat ki tiar ya le da ke jing kershan jong ki leng sun ya pom ke Jordan. Kane ke jinghiar thma ka bala ai kerteng hawk airstrike ka dei ka wei ke jinghiar thma ka bala ya lam da ka US persha ya ka ISIS hakini ki benai badang shudam mentang ini pai shiki kubor ya lekai Ka India kala penrem ia ka Sri Lanka da pra wicket ha ka semifinal jong ka Limpung Under 19 Asia Cup ban saya khun pan bat ka Pakistan ha ka final ha ka jingile kai ka bala sha penthot hauslap ka bala ha ban penyele tang arpho over ka Sri Lanka kala la ban tiet shispa lai pho pra run bat sha pen hap no pra wicket hadien bala pha ban tiet ningkong ka India kalala ban poi shakani ka thong tang hakikat pra over da ka ba sha pan hap no ar weekend what happening ka jing sha pan hap ar weekend ha ka por banang sedang uvihan malhotra ula kamai henriu phawai ran klem sha pan hap naki sauposan ball kat bau aran George ula kamai san pho pra ran klem sha pan hap naki saupo khnai ball pat kai lam ya ka India sha ka jing jom Tementa ini pej ya ka jinglong jingman ka suen beneng hakaleng ka benta jong ka jilla. Hatura ka jing kriat kalong khat saw degree Celsius mat ka jing shit kalong arpolai degree Celsius ka jing sngem ka haw menta ka sngi kalong riu pho ar na ka shispa. Haba pai pat shakanong ba shalong ka jing kriat kalong khandai degree Celsius bat ka jing shit kalong khat khandai degree Celsius ka jing sngem ka haw menta ka sngi kalong san punyo na ka shispa kat ba hajuai pat ka jing kriat kalong khandai degree Celsius bat ka jing shit kalong khat khandai degree Celsius ka jing sngem ka haw menta ka sngi kalong san phosau na ka shispa ka sun beneng kan rang hatura shalong bat jawai Shuaban poi shakabakut jong katup kubor ini apet biang sahisien ya kimat bakongsan.
Pelong ke Meghalaya Assembly ia ke jing lekmen shwa ke Christmas ha yeng dolbar ke thumai. Wanra jingkermen ki pulit ya ke riboy ya ki kun swet da ke jing lekmen Christmas. Beliau bak sanbor Shulai ya ki projek shna surong, pular banwanra ya ki jing penyaso ki bakambha hasilong. Beliau Menteri Rang Bakdu kari Narendra Modi ya ke jaka sange lingsung batmai hakat lingsung Guwahati ong ba ke jing penyaso kalong ke bakongsan syakaroi kepar. Rong ke India sya ke final jong ke Lempung Under 19 Asia Cup penrem ya ke Sri Lanka da pra weekend. Te parlok kat tungi lapoi sya ke bekut jong ke thup khubor jongi menta ke janmien haduk bangindai syambiang bat pila syai ke sengi khublei pi baro.